Balai ke India ka durung ha ka FIFA World Cup jong usnam arjar ar penreu. Ka pliang subha ya pi ki parlok ki baju sungo tanat ban page ya ka video ha kane ka channel. Barbon na pliang jong pi ki parlok ki komen ha ka video jonga pa ki kwa ban tip Balai ke India kam yorung ha ka FIFA World Cup jong usnam arjar ar penreu. Teh kane ka video ngina page benya Balai ke India ka durung ha ka FIFA World Cup jong usnam arjar ar penreu. Haka jing sisa haka FIFA World Cup jong usnam arjar ar penreu kalong ka kabu ba nabenta kine kiri ki bakham plotbor kum ka India namar ba haka jing sisa ki dantang lai pa artali ki tim Henry ki lapen ki upat saki sau pratali ki tim bara Asia haki World Cup ki baladep ki dantang sau lane santali ki sport Henry usnam arjar ar penreu pat ki don hadu pratali ki sport bakin yorung direct Henry ke India wala don hadu pratali ki jaka kam syam lala ban yorung hakane ka FIFA World Cup jong usnam arjar ar penreu tingin ya page benia menta nadu kapor bagi qualify kumno ki pihak group pat kumno ke India ka duna point ba ka claim yorung pat ka rukom ya kini rung ka FIFA World Cup hadau ba Asia ki don lai rau pat ki tim ki bayal ekai hakane ka rawan ka dai tang ki tim ki badon haka kerdan ka ba ar punyau hapo haka AFC Asian Football Confederation Henry ke India ka don haka kerdan ka ba khatpra haka AFC ranking kumta kala yo ban yorung direct haka raw baar bat haka we ka group ki don southly ki tim bat ki tim ki wawan haka kerdan bani kong bat baar kin yorung haka raw balai bat kin yoru banil ekai haka Asian Cup hausnam arjar ar punyau bat ka India ka don group lang bat ka Qatar India Kuwait bat Afghanistan bat haka jingil ekai banikong haka jingil ekai Persia ya ka Kuwait ka India kala job da Sheila Not jingai na laying haka jingil ekai hari Kuwait leng ba ka ne ka jing job ka India ka don jingkermen ba kala ban yorung ban poi haka kedan baar Henry Pose kalong pat da Kongpong bat haka jingil ekai baar kata ka India Persia ya ka Qatar kala ban penlim ya ka India dalai lanot Henry kane ka jing syarem kam syam lalong ka bakendit namar bakitib ba ka Qatar ka dai ka tim ka baklain tam hakane ka group bara ka jingil ekai balai kata ka India Persia ya ka Afghanistan hakane ka jingil ekai ka India ka dai ban job ya kane ka jingil ekai da ka ba ka yel ekai ya ka tim ka bakham plot bor Henry ka India kam syam lala ban tap gol hakane ka jingil ekai ber ka jingil ekai kala kud da ka jingya khat dan not la not bat lemba kane ka jingya khat ka India kala du jingkermen namar kala duna point bha hakane ka group Henry kumbangi jutip ka jing yakni FIFA World Cup hadau ba Asia ki hab bane kendu RR Sin ya ki tim badon lang haka ju ka group kumta ka India kala ya kendu biang bar ka Afghanistan ha Saudi Arabia hakane ka jing yalekai ka India ka don kambej ban job ban yo ban poi ka kerdan baar Henry ka India kam syam lala ban yalekai bah bar kala Shalim no haka Afghanistan daar lawei Padleng pa kane ka jing Shalim ka India kam ton jing kermen syu pakan yorung haka World Cup jong usnam arjar ar penreu bar ka jing yelekai ka baar Persia ya ka Qatar bar ka neru ka jing yelekai ka India kam syam lala ban yelekai bah bar kala Shalim no haka Qatar daar lawei padleng pa kane ka jing Sharem ka jing kermen jong ka India ban yorung sya ka FIFA World Cup kala kudno lada ka yakhat hakane ka jing yelekai kadang don hi ka chance bakala ban yorung Henry lengba ka jing Sharem ka India kala du jing kermen bar ka jing yelekai ka bakado kata ka India Persia ya ka Kuwait ka hakane ka jing yelekai ka India ka don kam ban job namar balada ka Kuwait ka job ka Kuwait kan yorung parlada ka India ka job ka India kan yorung Henry hakane ka jing yelekai ka India kam syam lala ban yelekai bha bar ka jing yelekai kala kudno da ka jing yakhat dan not la not bar ka India haka group ka poitang haka kedan balai da ka ba ka yo tang san point ka we ka jing job artli ki jing yakhat parlai tli ki jing Sharem par ka yo thep tang argol barleng bagi ne ka India kam syam lala pan poi sya ka raw ka balai pat kumta ka jing kermen jong ka India pan yo rong sya ka FIFA World Cup jong usnam arjar ar penreu kala kudno namar ka poitang haka kedan balai haka mid yakin point da ka ba ka yo tang san point ka we ka nam job artli ki nam yakhat Henry ka Kuwait pat ka yo new point da ka ba ka job arsin par ka yakhat shisen
Badleng ba kane ka India kam siam lala syuk ban qualify syakarau balai. Ngilak ban ong ba kumno ka India kan lak ban qualify syakarau balai namar ka yok tep tang argol. Hato argol ka biang se ya kari ban kan poi syaka FIFA World Cup ka tournament ka bahek tam haka history jong ka football. Ka India ka duna baha kirang elekai pedang pat kirang tap gol. Kumta ka India kam siam lala ban tap gol bon baha hakane ka qualify pat kam siam lala ban pinlim ya kiri ki batulat bor kum ka Afghanistan ka badon ka FIFA ranking haka kedan ka basispa nrupu ar compare ya ka India ka badon haka FIFA ranking ka basispa sau ku ar. Henry ka India kam siam lala ban pinlim ya kiri batulat bor kumta kam siam lala ban qualify sya ka FIFA World Cup jong usnam arajar arpenreu. Bat kadau ka bangila aban ong ba ka India ka durung sya ka FIFA World Cup jong usnam arajar arpenreu kadai ka rukom ya lekai jongka. Ka India ka lekai defensive bah haka jingsha kadai ban press bah Henry ka India pat ka lekai defensive bah wadla kai kendu ya kiri ki batlat bor. Pat kumta kala penlong ya ka ban yakhat pat kan du point hakine ki jing ya lekai. Bat kadau ka baar ngila aban ong ba kadai ba kishani atang ha uwei upliar uta Usunil Chatri kishani atang ha Usunil Chatri ban tap gol bat kumta hadin ba Usunil Chatri ularitayat na ka national team ka India kam siam la don shu urang tap gol ban yarab yaki ban tap gol. Bat ngila aru ban ong ba ka jingbun ka jing bakala jong kirang abdin jong ka India ha ka last minute kala penlong ya ka India ba kindu point. Bat ngila ban ong ruba ka jingle bom hok jong u referee haka jing yel ekai ba Arsin jong ka Qatar Persya ya ka India da ka ba uwei urang yel ekai jong ka Qatar utan ya ka bol ka bala au bat utep sya gol. Bat hakane ka jing yel ekai kam siam la don ka VAR bat kumta u referee ula ai gol. Bat hakane ka jing yel ekai ka Qatar kalala ban penlim ya ka India da ar la wei. Bat ngila ban ong ruba kadau ba kongsan bakala penlong ya ka India pandurung sya ka FIFA World Cup jong usnam arajar arpenreu ngila ban ong ba kadai ka politik namar kumbangi tiba menta usnam wat ka ASL ru kala du no namar kine ki jingle politik jongki. Bat ngila ru ban ong ba ka jingduna ka jingkersan nakaliang jong ka sorkar kadai ka wei ka dau ba ka India kam siam lala ban lekai baha haka jingle lekai football. Kumbangi YouTube ba ha India ka sorkar ka support bah ya ka jingil kai cricket pat ka kletno ya ka jingil kai football kumta ngila ban ong ba ka India ka syam jing bah ban yok ban qualify sya ka FIFA World Cup. Tepis ngau kumno paralog hato ka India ka la NM ban qualify ha ka World Cup jo usnam arajar lai peu. Te paralog tangkine khendiat ki jing pensai palai ka India ka durung ha ka World Cup jo usnam arajar arpenreu. Barangit skem ru ba pi la yo kendiat kan soj ke jingshai ba balai ka India kam siam la yo rung sya ka World Cup jong usnam arajar arpenreu kadai ba ka India kam siam la ban yelekai ba pat kam siam la ahiru ban qualify wat syakarau balai. Te parlok lada episode tenat berskap yaki kubor sport wat klet man subscribe ya kane ka channel kenang ba pila ban yo yaki video ki bangan sapen mi merkum juru kum kadak ban support ya kane ka channel kublai shibun.